Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Himalangren haka khandai truk leber arajar pun rio. Klapen pau gijing sengulingo. Halo gijing wengno ka Khasi Autonomous District Council hu acting chief ka Himalangren uba Brilliant Henrys imdi klem da pentip klem da ya ka daw ka babiang. Habakaran chikilar pthai kubor uba Brilliant Henrys imyong ulong ka hima kadang don hapadeng gijing pen kre ban aiwai ya ka yo. Baik diki mar jong ka hima haki khun ki hajar jong ka hima bala ai board ka district council haga bai ka jing tap tender on sa pinlong haga khandai drik uya yong arajar apun rio hinre kumba haga por nyo bejemen step lawan poi pen bande ka shithi nega district council bala pen sange no ega jing treka jumba Brilliant Henrys im yong acting chief pat haga jaga jong u ka district council klathung bujli du ba pinsngain lang si im yong Nakalangi khun ki hajar jong ka hima baru acting chief klapen rem jur da ka baong bagani borok ka diga jingle don board jong ka executive committee blailam da ka voice of the people party haki HADC banweng linder klem da ai ki nu ki daw ki babiang na kaliang ka jongi kena ke por ka mamenta hadin bangilayo ya ka order na ka HADC management step ka por para beje men step ka order kolong ban pensange ya ka jing trikam jong wa acting sim ka basngolango hadu kata-kata kolong ba kum ka Himalangren mila pen penayar po ka hima ka jongi badru mila pen tibru sya ka office ke HADC ba ka hima menta kasni kanyo man penlong ya ka jing aiwai mar hima la ka banta usnem ar penrew hadu ar punyau ka executive darbar jong ka hima ha ka praterik ju panai banengkong ya le banrai bangin penlong ya ka jing aiwai mar hima haka kasantarik jong malai feb ar punrew bar ngila pharu ekishti ki jongi nadu ka kasantarik jong banai banengkong jong mata usnem ka council nadu baliok pedeng ekishti ki jongi kamsim klem kam ka klem sim kam ya ka ekishti ka bangila pha kala pen pulom nadu banai January hadu menta banai March hadin banai March ngila yo ya ka order haka kanai tarik ba ka council kalasya ya ka hima ban penlong ya ka jeng aiwai mar hima kumta na kaleng ka jongi ka hima ya lai ben petip sa ka council ba ka hima kanio ban penlong ya ka jeng aiwai mar hima ha ka lai tarik banai balai arpun riu namar ba ka por kala kirki ba hari harin hang tu ngelayo biang ya ka order na ka council ba kala menjur ya kata tarik bangin yang lebu bangin penlong ka lai tarik ba ka order kala dep tharu ya uwe na kinopej perman juga council pada dan lem pergi ka hima haka tu kasih ka lepo tarik jong banai March hari kensan haka ar punyo tarik ru ka council kala pa abeng sakali pat ka city palayo ban pen dia no ya ka jeng aiwai mar hima jongi na ka lepo syaka kandai tarik jong menta banai kabadai menta kasngi kumta ka hima kala yaisha kala ya be kata kasngi hari klem tip menin mardor Management step hak por prabaje kila pha beng sakoi pat ko order pan pensengeno ya ka jing trikam acting sim pat kumjuru pan pensengeno ya ka jing aiwai mar ka jongi mendin haka ka nyu tarik ru kadang cupha ya ka city pala pen kala ya unong pe perman na IW lengdo sa ikong kinong siang palong kum inong pe perman ka council hari menta ka step pat nakale juga council ru kiklam poisu paringi ka hima pan palong ka jing aiwai mar hima kani ka jingle juga konsil ka long sibenta ka jing uroj ka jing tombo ka ekdiar jo ka hima langrin hina ka por abangi pelong ka jing aiwai mar hima ngim jule habari re ngi pelong swai ka rai juga executive darbar par hadin nang tangin pan par ya ka jing menjur ka konsil par ngi pelong ya ka jing aiwai mar hima tang hadin banglio ya ka jing menjur ka konsil ti par ka jing aiwai mar hima ru kalong bain da ka open tendar babaro kikun ke jar jo kima kila bantep ya ka tendar ka bangi ngikot but unong job udai baik utak bawan hakador ke bahak lidu ti hari mentla ka jingle jo kan ka council kala penlengo ya ka hima hiborok kawai om tangengi namar babaro kikun kejar jo ka hima menta kasni kila poi hang ne apang dilon ane office jong ka hima panwan panthe beta ki tendar ki jongki na ka por ka hima ka jungi ka jupenlong ya ka jing aiwai marima hapu banai March namar ba ka jing sedang trikam kan dai baik ha ka tarik ke bandengkong jong April Perken baik ha kalai puai juga March ha usnem banwan. Ti ya mentau usnem ru ka tarik kalaya chat. Mentang ila poi so banai April kenai tarik. Ba kaima kala don ka hapade ka jingkerki.
manu ban simbai lanu en panlong pat man lanu stang pat ikakam kani ka jingle joka konsil kala pen pulom no bale se kala long kumba kai thumbor pat ya ka ekter joka hima war kama menta bat kumba ngalo ong mene ba kahima ka jupelong ka inviting tendar ka balong open be jaboro ki kun ke jar joka hima menta pat ka konsil kale komne kai ka ba ngiting pat kalong le se kata ka open tendar ka ba kahima ka jule barabor le se nang smart kan pulom no ba kino ki buit ki ba shalanden kum ta na kaling jongi kahima ngi pensai hakmat upai ba hakmat kun ajar jong kahima ba lara ka konsil kamla ban penlong ya ka open tendar ba baro kun ajar jong kahima kula ban tep kata kemut ba kita ke jengkot tendar ani kita ki ba kam yelep kidong ba kidai kidong job tendar ngalak ban om ba kata kalong ba bean te kai ka bang kentu hande kalong ba ka konsil kali bet penlong ya ka tendar jong kahima ka ba open ya baro hakmat ki media klang ba kalong ka ba syai kedar bat ba kinong si bentaru kinlong ki ba syai klang ba kinong job kinlong ki ba buri henrai kalong ba hakmat ka basit ka ba syai jong ba bat jong uhima kata kadai ka jikmat sngau jongi kadai ka por ka ba menta ngi perem jore kadai ka jingle joka konsil namar ba kadai ka konsil hi ka ba ai bor ni ka hima bangin pelong kadai ka tarik ban ai wa marima la ka konsil kadon kano ka jing artatin balai pat kale kumne balai pat kan syu ai bor ngi ban pelong kadai ka sngi bangin pentip syo ba na ka por sa ka por ka hima kadon kadai ka jing bang ya pa sti saboro kisnong ka badai bo ka hima ya kadai ka sngi nyahap da penayar nyahap rin ki tendar form berki ki bang nyahap ban pendep kum ta kan ka jingle juga konsil kapalong kerki hadak hakan ka por ka bamenta kalong ka jing thembor pat ka jing roi ya ka hok along trai jong ka hima ka jongi kata ka dei ka jing penseu ka jongi hakan ka por ka bamenta jongi kum ka hila ban ong kum ka hima warla la sha suspend ro ola sha wang ro ti nakaliang jongi ni dap da ka jing snosi ka bakrau ya kan ka jingle jong ka district council ha ka bala shu le sendat la shu wang sendat klam don kino ki jing pentip le ni ki shokos na ka banta jongi ti nakaliang ka jongi ngis ngau ban persha ajur ya kan ka jing le jongki bat nyimban se ban ujor si ki bor ba halor ya kan ka jing le kheu jaka jong ka district council nang ta ka hima ka jongi na ka por sa ka por ti ngi kerpat ya ki khon ki hajar jong ka hima lang ren ki bas ngau de ya kan ne ban ai ka jing kersan lang ban yele persha ikini ki bor ki ba khen tron ki bor jong ki hima ki ba nakapor sa kapor la shu yele kai kumde ba la shu wang la shu thung la shu wang klam don kano ka daw ka ba shai tengi nakaliang jong ka kadhon ka jong ingis ngau ban persha jore ka ne ba gemban singin haban ya ki bor ki ba halwa nakaliang jong i ka himalang ren idap da gajing snow lengo aga jing yadai bakani ka sni ka bomenta namarba nakaliang jong ka district council kala ai akan ni gajing pentip ka bakerki kansan dang men step nyo baje kilawan ban ai akan ni gashiti jing pentip bala pensange no sipor ola pensange no ya gajing trikam ka jong kumu acting sim jong ka himalang ren ti kalong ka belengo adu kata-kata kadau kadai nomor ba dang mensyam tayau ba ka district council kala ai ka order bangin yo ban ai wai marhima ha kan gasni menta gasni khandai tarik dan rei ka belengo kalong ba kensan menta ka step ha ka portnya baje ilawan ai ka ne city jingpan sange ya ka jing terikam ka jonga kum acting sim jong ka himalang ren ti nakaliang jongi komti riurang ba jong kahima nadu ki menteri kilengdo nadu ki khot jong ka eksekutif dorbar nadu ki pajba jong kahima langren ki bakwa banwan wai ki mar jong kahima ha ka negasni ki dap da jing snol ngo ka bakraw but kem snol la mudur ya ka ne jingle jong ka district council long ka ka penlengo hadu kata-kata na ka benta jongi but ki babon na ki snong ki bakham jingai lei kiladu ya kasni kiladu ya por tang na mar kan ne ka jingpan sange ka bakerpi hadu kata ya kan ne ka jing mut ka jongi ban ai wai mta kasni ti kan ne ka jingtho pila ban pet ya kan ne ka jingtho ka bala ai ni dang yu pedang men ne men step hak por nya baje ai gumtu ti kalong ka ka penlengo ai ni
Ti nakaliang ka jonga kumu acting sim u bala syak suspend menta. Ti ngas ban kento juri ya kani ka jingle jong ka district council. Imat ka don ka air ka asian det. Ha ka badang hakini ki sngi ka dang ai ka tu ka order. Hadu lightly ki order ban yo ban ai wai mar himam ta ka sngi. Dan rei ka balengok ka long ba menta ka sngi. Kila yo ban pensange na ka benta ka jing terikam ka jonga kumu acting sim jong ka Himalangren. Ti ngabu ka jingkeli ya ka district council ka bajukran barabor na koi ka por sa koi ka por ba ikam yal de ba ka de kata ka parti ka ba sengshar hok ka de kata ka parti ka ba ki ong ka clean politik dan rei anda habangi pek anda habangi yo iya kan ka jingle jong ki ka pau ba kan ka jingkam jong ki ka long ka balam ler hadu kata tengah ngau ban kentho jor ya ka district council hapo ka jing ngasngau ban kentho jor ya ka ne ka jingelam jong ka ni ka parti VPP ka ba kamel di kum kita ki ba hok ten re ka de ka ni ka parti ka ba sneutam ha ka history jong ka district council te rengkat ba ya ki noilam ki ba hakmat jong ka parti VPP ngasngau ban penrem jor kumu acting sim u bala syak suspend menta te nga pasyat ya ka ni ka khubor Syafi ki nongthok khubor Syafi ki paiba jong kari kasi ba pidai ban husiar ya kanika isi ka bayalam menta ya ka district council mar kanika isi ka dei ka bayalam bakla yu paiba ka dei ka ba penjot penpra ki hima ka dei ka ba penjot penpra ki shnong ki thau bat kumta ter tengah ai ka jing maham na ka benta jong pi ki weipat ki bompat tip ya ka jingle ba ka jing terikam jong kanika district council ba pidai ban husiar pan pej beha nomor ba yole si kan je ko je ya ka hima ka jongi kan long ka jing dunong ka bakra bat kan long ka jing penjot ya ka imlang ka salang pad ya ka sukasan titang kini ki jing kren ki belangkot ki jonga pasyat chapi ki khon ki hajar jong ka Himalangren khamtam ngas ngaban panmap na phi bahak ka bakum ka ni gasngi ha ka bangiyo ban penlong ya ka jing ai wai mar hima ten ringim hiyo shu ban penlong pila du ya ka sngi ka nong ka jong pi pila du ya ka por ka jong pi na kumta ka ni ka sngi ban yo ban shim wai ya ki mar jong ka hima ti hak ni ka por ka bam tang sngo ban pan ma pi wat nam sngo ya ka nen mar kam de ka jingle ka jonga ten re ka ne la le de ki bor ki ba lor bat ka de ka district council ka bala le ya ka ne